Haga jingla jong ki samla ki bana ka jella ban kiu shaprang ha ki kamile kai sports ba pher. Kala long ka ai ka ba penso sarong ya ka jella barok wei. Haga ba kat ba dang mi ki sngi ni sakhi ya ka jingdon jong ki ni ki samla ki ba don ya ka sap ya le kai bakin long kum ki nong mi khmat na ka banta ka jella bat kum jo ya ka ri ha ki lampong ya le kai ba pher. Hakani ka kubor ka bangin pen I shapi menta ka day halor ka wei ka samla ka badanya ka sap ha ka jia kop ya kun khti lani ka arm wrestling kani ka samla ka dei bala tip kerteng kum ka iberes ten ka badai ka khun jong ba he bok ping rop bat ka kong roji sina sten bat ka ba shong basa hasnong glow block 3 kentot dong sten ka ba hab hari boy district ka snong ka badan haki benta ba kendong bat ka ba jingai kum ba khan kilometer ai na yo boy rembong Kadai ka samla kadai ka barang don haga jingpuli ha Women's College Shillong haga kerdan BA third year bat ka bapenlong ya kadai ka samla ban campaign na ki weipat kadai ba wat la kala hap ban mat I jing e na mar ka jing ban jong jingpang na do ba kadang khna henry kam sham la pendu men sim ya ka bat kala treshi tom hado ba kan da sha jet ban mikmat ya ka ri bat ka jella ha karan san ya kop ya khun khti ka ban salong ha jella Mumbai ka bala tip kom ka Asian International Cup arja arpsau ka ban sedang nado ka khat khandai tarek hado ka arpon do tarek urisau arja arpsau hakani ka jing kran bat ka samla iberes kala thu bakam la ban mud dor bakan long ka wei na gi thai le kai na ka banta ka jela ban sha jet ban mikmat na ka ri hakani ka ran san ya kop khun khti ka ba he jong ka perthai borok wei namar na do dang red kala yo ek jing pang khro ha ka mat jong ka ban ne da ki bon snam ngas ngo komen shibon bangala sha jet kum gan nong la kai ya kun khti ma ya ko kun khti ang te ha nong ba Mumbai na kala nga ban represent na India nung ko nga ka jingai lenti ke jonga kalong na college kedan ki inter college ki balong apo jayau lasia ha apo Sengkasi college ha ka jingdap jongka Sengkasi college san posnam te ufun unong hekai jonga uha department jingi ufun ong bakadon kata-kata ke program ong college menta hanta nga kendu ya uwe uri free uba ha engaban bangan le practice but uwe coach coach jonga ikerteng alan sunman panyang tadin ta tekan don bang sa kawai ka competition te ha bala penyai daka bangsa jongka state te ha po Shillong college hantar ungalet ngai ngajab hadin ta kibun ki bangam kenal ma ki program ki banglet ndre tela bun ngalalet men hakaneru first June menta snem ru jongka Meghalaya Open Challenge ngayo first gold medal ngayo te last year ngalale yongka All India ngawan foot place ka kategori lejong hadin ngale Meghalaya game ngarem no tengah kejing bakal le kai tementa bede ngayo ruhne de bakila pen le kai bat ki wei pede ke belawan kum tu pengila kai kisu pen compete kidon kita ki performance ma tengah poi perkat pat bangan yo ban simenta hakan ka Asian Cup ngadang pule BA ngale kelas te Women's College nga don haka sociology department haka jing I ke jonga kene ka por ba ka sports kala kiu bat ki samlaru ki kibun ki badon ki sap ki phong ki balele kai ma ukasi jungi suong kidan ki ba ong bangirit nreite dangi minot kawai minot practice long kawai ngide bandon kata kamen sem bangin dei banlong dangi don hakano ka bentang ngide banlong sidabe ngide banlong khuj kamen sem dale kai ne takadau ngi bangin po ja katong ladang imdon kata kamen sim jinga sha ko ngu ye kinong hikai ukuj ngimpo ja katong rede ka jingelam jung ukuj jonga wei alan sulman panyang bola pentrain nga bahikai nga bangan po ja katong nga ngadon hamawa te kat anga kijing unong yalam jingi ubiang tamba kita kijing arab namar banga ngasrang lek nengkong mentasin station par te kata kijing arab ngam petip namar ba ngasukat man balada bro kielet kiawan kilong kia biang bat ma ngam tip ya kata ndai bangahi ngadang kasin benengkong basrang mi sabar bet kemut bangi habun kambat kano ka kamro ipa junga isuram image ngam tu trekem jing kembreu artan te nadu dangret hakapor banga dangret ngam mudur mo bangan long kumne namar ngalong kabreu ko ba pangkrau mensua dangret ngapang ngas jomba hadu ba naying ru kim don su kata kaban ong ba
ngan kandon kata kalat mau bangan long beri memberi kumne te ngakan mau yu doktor ubah sumar ngaru ngam nak kalat doktor marbanyang padon tiap ofisinan naduk bangan di dawai itu kemun ngal aja maduk bangan dar long beri memberi menta kumne ngam pangam syutom syuk ngaklan ngabiang ngabe ya kiwe ki para samla ki para kana ki kur ki jat ki ingka sem bat ya kecelahi bolok kawai nak kaliang jonga nga amin sem ba pi pimdei ban pesngau tan ya kata kajing duk jeng karduk hanrei belai upli kalat kelenti bala dangi syam inu jing ru ngide ban syarlang ya kayang kasam kekur kajat ya ki para marjan marpa ya parlok prajor ba ngim dei tan ban be ya kata karong bala dangin pe tan ru ngim posh nasional hanrei ngide be ban pe ya kata gatong ya ta ngide ban tom ya ketika jing ki bawan hangi te ngaru danga pensngau ya kata ke jingduk ngampoi re nasional mau ngai onga ya kata hanrei kawai nengkong men step ngan lek practice hadin men sngi khandai bijai long kelas jenmit sa bangalej sa bahap krakot ye ngan lek la khat paratering ngan lek kai ka below 50 bat ka senior category ngaduai ba ublei un isen yang nalor nakaliang jonga kat bala ngan lek ban practice ngan layo ka jinghikai ba bahan coach jonga tengah kermen ya kababahahe na Meghalaya ngidon kat khandai ngut ki bat ki disable bat ki official bat referee Nakaliang kupa lembat ka kami haringkat ki noi lambah hakmat jong sengkor stand kila penpa ya jing sngo kemen bat kila kit bucket ruang haringkat kila IT ru ya ka song pisa kabla senyang daki para kor stand kabalong kum ka jing kersan ya ka bat ki kmi lenti makan wan rai ka namat ka buram na ka benta ka yeng ka sam ka kor ka jaj na ka benta ka jella bat ka rihi barok away hak musim tunga kupa ngasuk kemen ba boleh ba uai ka katalen bakan yat akan ni kom ban yakun yaka sport apa misalnya kecing anu tuka keladon hi nadu misua nadu ki football para yat ban mare ban ya lekai para lek ban ni senong ban lekai si sakawi kita ka football kemudian itu nang football kala lalik kelas di selong tiki kendu patung guli kamera ba kayak teka ongi opa omei ngangan yat gini kam mga thrang ong kumta ong ba fa thrang ayat kuma fa thrang nga opa nga ong ka kumta te pham da thrang ba da fu fa thrang tang apa sentur tang mi ba yat lok jot long kam lalong mo ngong be ka padehi ban kumba fatrang kam padehi ban yat kita padehi ro bang kaya ka kam nomor ba onlong kumba ubure ubu ya pa kalau kalau yo kita Jepang kalau yo ya kita semua tu kini papat ni sudik ni suslahi nomor ba dia nomor ba kon bolayo no yo Jepang ternyata ngala bunya bu yo cenduai kentin hangi bru ikut kapat di belai ba un pungkoi hiaka kum bola bu ya ka hasla putai kum ula ahi ya ka kum katalen tungka banjat akan ni kanti banjat ini ke sport ke tungka ke tikmi tinti ke tunga ke tenaireng tungka stay dengan mi be bahkan wanra be ya kata kincop bakum baka terang halacong ni pa bahkan ai iru kucing kemen bat kucing kerku ya ka bakin yo bahkan lah ya kata ya nanti sungka ya kini ke sport sungka kamtam ya di men para sungka kamtam di bayi yang masem sungka baro kenang bikin yo kata ka kemen kecungki nomor ba di sini irintihi bagayat kung gani kakam ba kinmi nakakur kecungki bikin mi kata ka ai biristen bahkan long bahkan job ya kata ke sport kumba katrang
hapok donut ko cuka. Bam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.